khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingleh donburom kaba khatduh ïa ka met basah jong ka Kong Ariona Rapsang, ka dei ka President jong ka seng United Hynñiewtrep Movement Women's Wing, la tep donburom noh mynta ka sngi, ka sngi Balang jong ka 30 tarik u Ïaïong 2025, ha u lum jingtep jong ka Balang U Khrist ha Mawlai Nonglum. Hashwa ban leit rah yn tep ïa ka met basah jong ka Kong Ariona Rapsang, la pynlong shwa da ka jingïaseng bad ka jingleh donburom ba khatduh ha ka ïing sah kaba don ha Mawlai Nonglum, ha kaba la pynïaid da u Evangelist Siding Star Warjri, ha ka jingïadon lang ki bahaïing bahasem, ki paralok parajor bad ki dkhot jong ka seng UHM, kiba la wan sngewlem bad kiwei kiwei. Ka Kong Ariona Rapsang ka la khlad noh na ka sla pyrthei ha ka 28 tarik u bnai Ïaïong 2025, ha ka rta kaba 54 snem, bad ka la ïeh noh shadien ïa ki saw ngut ki khun. Ha kane ka jingïalang pyndonburom ba khatduh ha ka ïing sah, haba ai jingkren na ka liang u President ka United Hynñiewtrep Movement Seng Kmie, u Bah Charlie Rani, u la pynkynmaw ba mynba ka Kong Ariona Rapsang ka dang shait dang khlaiñ bha, ka long kaba trei shitrhem bha na ka bynta ka jaitbynriew bad ruh na bynta ka seng. U la phah ruh ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem bad sha ki khun, bad ruh ban ïai don ryngkat bad ka ïing ha kano kano ka por. La ïohsngew ruh ïa ka jingkren na ka liang ka ïing ka sem, bad ki la ïathuh ba ka Kong Ariona ka la shitom mynta la kumba ar snem ei ei, bad ki la phah sumar kylleng kylleng ha ka nongbah Shillong bad ruh sha Guwahati. Hynrei namar ka jingban ka jingpang, kam shym la ïoh ïa ka met kaba khlaiñ bha, haduh ba kan da khlad noh na ka sla pyrthei. Por kaba mynta ïa kaba U Blei u shim leh noh, la don ryngkat ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Nga ai khublei ruh ïa i jingshakri kaba khatduh, bad kumjuh ruh ïa ki nongkren kiba Ngi na ka liang ka seng UHM baroh kawei ngi dap da ka jingsngewsih bakhraw halor ka jingduh noh ka jong ngi ïa i nongïalam rangbah jong ka Women's Wing, i Kong Ariona Rapsang, bam kwai ha dwar U Blei. Iba ngi ju khot ïa ruh i Kong Martha. Ka jingsngewlem ka leit ruh sha ka ïing ka sem, ki khun ki kti baroh. Ai ba U Blei Trai Kynrad bad u Nongbuh Nongthaw un don ryngkat bad ka ïing ka sem baroh kawei. Hooid, ngim lah ban siew kylliang ïa u synñiang bynhei ba i Kong Marphi i la noh sha ka jaitbynriew lyngba ka UHM. Ki mati treikam jong i lyngba ka seng ha ka por ba i dang don ha ka sla pyrthei ngin ïai pyrto junom. Hooid, ngi tip ba ka jingpang ka la bat ïa i kumba ar snem kynthih, hynrei khlem da lah ban len ngi sngew sarong ba i ju ïai ai mynsiem ïa ngi na ka por sha ka por. Bad i long ruh iba ju kloi ban ïarap ha kiba bun ki liang, wat la ka jingpang ka jong i ka la ban ïa i. Bun bah ki kam ba i la leh ha ka por ba i dang khlaiñ lyngba ka seng, kiba ngim lah shuh ban ñiew, hynrei tang kawei ngi ïai kynmaw ïa ka jingshlur ka jong i, wat la ka long ha kano kano na ka bynta ban ki daw bah daw san jong ka jaitbynriew. Kum ka seng hi baroh kawei ngi sngew ba ngi la duh ïa kawei pat ka phang nonglait jong ka jaitbynriew. Ki mati treikam ki jong phi ngin ïai kynmaw junom la junom. Khublei shibun Kong Marphi ïa ki kam babha jong phi, ka jingduh kaba khraw hi ïa ngi kum ka seng hi baroh kawei, bad nang ïai kyrkhu bad nang ai bor ïa ngi na lyndet ki lyoh. Leit suk sha ka hima ki bneng bad to shong suk bad pynjahthait ïa lade ha ki kti ba kordor jong U Jisu Khrist. Khublei shibun. Ka jong ngi, ïa i Kong Arfi kam dei tang kaba ong ba i la duh i, hynrei ka long kaei kaei kaba ka jingduh long kaba khraw tam. Namar ba lehse kiba bun kiba la sakhi na ka liang ka seng hi baroh kawei ïa ki kam babha ki jong i, ki kynmaw ha por Covid. Ym shym tieng ryngkat ryngkat bad ngi hapoh ka CEC, ngi la mih lang ban leit noh ki jingïarap kiba bun. Ki wat la ki la don ki jingïakhih ki jong i, i la dei iwei na ki nongïalam jong ki na ka Women's Wing, jong ki longkmie, kiba la kler ïa ki kti kamon kti kadiang, kiba kloi ban mih shaphrang na bynta ban ïasaid ïatai na bynta ki daw bah daw san jong ka jaitbynriew. Hooid, ym lah len ki mat ri treikam ki jong i kiba bun bah, kumba phi la ïohsngew mynta lyngba ka shithi sngewlem. Hynrei kaba kham kongsan ka long ba, bad kaba kham sngewtynnat, ba kham sngewlung mynsiem ïa ngi ka long ba wat hapdeng jingpang ka jingshitom, i shu ong ïa ngi beit, ïa beit shakhmat, ngan don ryngkat ryngkat bad phi. Ym shym la shongthait, ym ju don kawei ka sngi ruh ba in ong ba ngi na ka, ba ngam lah shuh ban treikam, hynrei kat haduh ka khyllipmat kaba khatduh shuwa ban leit na kane ka sla pyrthei, i la bat ïa la kam kum ka nongïalam jong ka Women's Wing. Nga ai khublei shikatdei ïa phi Kong Arfi, bam kwai ha dwar U Blei, khamtam ïa ki khun ki kti, kumjuh ruh ïa u Joe ba long uwei na ki samla jong ka seng ba don lang mynta bad ngi, ba long khun rangbah jong ngi. Nga ai khublei ïa phi ïa kaei kaba phi la noh synñiang ïa ngi ka seng ruh kumjuh. Ha kiba bun ki liang ym lah ban len ïa kata. Kane ka ïing ka jong Kong Arfi ka la long kum kawei ruh ka shlem treikam ka jong ngi jong ka seng. Namar ha ki por kiba lockdown bad ha ki por kiba khim, kiba long kyrkieh ban pynlong ki jingïalang shaduh shapoh office, ngi ju don ki por ba ngi pynlong hangne ba i long iba kylluid mynsiem ban ai ïa ka jaka, ïa ka ïing, ba ngin pynlong ïa ki jingïalang ki jong ngi kiba kyrkieh. Kine kiei kiei kiba ngin ïai kynmaw shi junom bad kumjuh ruh ba ngin ïoh ban ngi pynlong ïa kane ka sngi kum kata ka sngi kaba ngin kynmaw burom ïa Kong Arfi lyngba ki kynthei te na ka seng ka jong ngi. Hooid, bad nangne shakhmat ngi don arngut ki longkmie kiba la leit, kata i Kong Arfi bad i Kong Tron, iwei na ki organizing secretary jong ka Women's Wing, ba la khlad noh ha u snem 2020 por lockdown. Te bad kumjuh ruh mynta ngi la leit noh sa iwei i Phan Nonglait Mawïong jong ka jaitbynriew lyngba ka UHM. Te kyntang ïa wai, nga kwah ban ong shi kyntien ar kyntien ba na ka liang ka jong ngi ka seng ngin ïai don ryngkat beit bad phi ka ïing. Nai wat ju khuslai, hooid, kaei kaba U Blei u la shu buh ka bynta ïa ngi paidbynriew hangne hapoh sla pyrthei ba ngin don bad ba ngin leit, ka dei ka kamram jong U Manajrong. Ka jingpyntngen kan wan sha ka ïing ka sem ka jong phi baroh bad ym dei tang kata, ngin ïai don na ka por sha ka por, ngin ym ïehnoh khunswet, wat nym sngewlong khunswet ïa ki khun, khamtam jong i Kong Arfi. Ngi hi na ka seng ngi ïai kular ïa phi ba ngin ïai don beit na ka por sha ka por bad ngin ïai kner beit ka kti kamon ka kti kadiang ka jong ngi. Tang ine i kyntien, ngam don ei shuh ban ong, leit suk Kong Arfi sha ki hima ki bneng bad to nang kyrkhu ïa ngi na lyndet ki lyoh, nang ai lem ïa ngi kata ka mynsiem kaba shynrang ha man la iwei pa iwei ki dkhot jong ka jaitbynriew bad khamtam eh ïa ngi ki nongïalam jong ka seng hi baroh kawei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bud kaba ngim lah ban ryngkang, ong ka ktien jong U Blei. Na ka kitab ka jong u Job kaba 14, ha ka bynta kaba 5 ka ong kumne: Namar ba la pynthikna ïa ki sngi ki jong u, ka jingkheiñ ki bnai jong u ki don ha me, ba me la buh ïa u pud ba um lah ban ryngkang. U don u pud ba ngim lah ban ryngkang. Hooid, kum ki briew ngi kwah ban pyrshang, ngi la ïohi ruh ïa ka jingpyrshang jong phi kum ka ïing. Ka ïing ka sem ngi la ïohi ki khun ki kti kumno ki ïaleh kat lah kat ïa ha ka bynta jong u bun, la duh thiah duh dem ruh ban ïarap ïa i mei jong phi. Hynrei U Trai u ong ba ka don ka pud kaba u briew um lah ban ryngkang. Ka don ka bynta kaba u briew u hap ban ïaid lynti. Haba ngi pynleit jingmut shuh shuh ïa kane ka ktien jong U Blei, kata ka long na ka kitab Jingpynpaw kaba thoh ïa kine ki kyntien ban shu pynkynmaw biang ïa kaba ju pule barabor ha kum kine ki jaka kiba ngi ïakynduh ïa kata ka jingmad, ka jingïakhlad. Ki ong kumne ïa kiba ngeit jong U Blei, ong suk Kita ki nongïap kiba ïap ha U Trai naduh mynta, shisha ong U Mynsiem, ba kin ïoh shongthait noh na ka jingtrei minot jong ki, naba ka jingleh jong ki, ki bud ryngkat bad ki. Lada phi shah ïa nga ban pule biang sa shisien, ban pynsngew biang ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong suk kita ki nongïap kiba ïap ha U Trai, ba kin ïoh shongthait noh na ka jingtrei jong ki. Ong ka ktien jong U Blei, U Blei u la ai ka jingjahthait, u la ai ka jingshongthait ïa i mei jong phi. Hapdeng ba i hap ban ïaid lynti ha kane ka jingïaid lynti kaba bun ha sla khyndew, ban ïakynduh ruh ïa kine ki jingeh kiba i hap ban ïaid lynti. Hynrei kum ka shakri jong U Blei, i la phai, i la pynleit jingmut sha U Blei. Ngi kynmaw ynda i don hospital, haba ngi ïakynduh ban leit ha ka jingduwai, i long ba la kloi ban ïa phah ban duwai. Bad nga kynmaw ruh ha ka por ba i dang kham khlaiñ, ka jingshitom ka wan, i la asei ruh ïa ka umphniang ha por ban wan ha ka bynta. Ba i la ong ruh, to duwai ryngkat bad ka jingpynsleh da ka umphniang, kumba ong ka ktien jong U Blei. Hooid, na ka liang jong ka jingngeit, na ka liang jong ka balang, ngi la ïaleh lut ka bynta baroh kaban ïa duwai na ka bynta jong i. Hynrei U Blei u la ibit ha kaba khatduh ban aiti noh ïa ka met jong i sha U Trai, ban aiti noh ïa ka mynsiem jong i sha U Trai. Ka ktien jong U Blei kaba kwah ban pule ka ong ïa ngi kumne. Na kane kajuh hi ka kitab Jingpynpaw ka ong: Bad nga la ïohsngew, nga la ïohi ïa ka bneng bathymmai bad ka khyndew bathymmai. Namar ka bneng kaba nyngkong bad ka khyndew kaba nyngkong ka leit noh, bad ka duriaw kam don shuh. Bad nga la ïohi ïa ka nongbah bakhuid, ka Jerusalem bathymmai, bad ka wan hiar na U Blei na bneng, ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim, ïa kaba la pyni bha khnang ïa u tnga jong ka. Bad yn ïohsngew ïa ka ktien bajem na kata ka khet, ka da ong: Ha khmih, ka tabernacle U Blei ryngkat bad ki briew, bad yn shong lem bad ki, bad ma ki kin long ki paidlang jong u, bad U Blei hi un long U Blei jong ki, bad un long U Blei jong ki. Te U Blei un ñiad noh ïa ka jingjaw ummat baroh na ka khmat jong ki. Ka jingïap kan ym long shuh, lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh. Kita kiei kiei ki mynshuwa ki leit noh. Nangta i mei jong phi Kong Ariona, nga kwah ban pynkynmaw biang ba ka ktien jong U Blei ka ong: Ynda haba ngi la khmih lynti ïa kata ka Jerusalem bathymmai, kata ka jaka bathymmai, U Blei u ong, ha kata ka jaka U Blei un ñiad noh ïa ka jingjaw ummat baroh na ka khmat jong ki. Ka jingïap kan ym long shuh, ka jingsngewsih kan ym long shuh, ka jingpang kan ym long shuh. I mei jong phi i leit sha ka jaka kaba U Trai u la pynkhreh na bynta jong i. Te hooid, phin kynmaw, paw biang ïa kane ka khubor sngewlem sha ki saw ngut ki khun ki jong i, ki hynmen ki jong i, bad baroh kiba ha ïing ha sem, bad ki lok ki jor kiba ïeit ba thaiñ ki jong i, kiba la ïoh ban ïaid lynti bad kane ka shakri ka jong U Blei. Shuwa ba ngin ïa buh ïa ka jingduwai na ka bynta kane ka longïing longsem, ban kyrshan khamtam eh ïa ki mynsiem ba kordor, kiba long ki khun ba ïeit eh jong i Kong Ariona. Ngi la ïohsngew ïa ki kyntien kiba ki shakri jong U Blei ki la ai shuwa. Ba ki la pyntip ruh ïa ka jingïaid lynti ka jong i. Hooid, ngi la ïohsngew ruh ïa ka jingrwai kiba i Kong Ariona i la bthah lypa ha la ka jong ka ïing ka sem. Ban pynkynmaw ïa ka jingrwai kaba ong ba ym don ba pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit jong U Blei. Nga ngeit katba nang sngap ïa ka jingrwai, ka don ka jingkren ha ka dohnud jong i mynhaba i dang ring mynsiem. Ban kren ïa ki khun, ban ngeit skhem kane ka jingrwai kam dei tang ban pynkynmaw ïa i mei jong phi sha kata ka jingrwai kaba i sngewtynnat. Hynrei kan pynkynmaw ruh ïa ka jingngeit. Namar ha kane ka jingrwai la rwai chorus ba ym don ba pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Khrist. U Apostol Paul ha ka shithi jong u sha ki nong Rom ha ka lynnong 8 u ong kumne: Uei un pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot lane ka shipa, ka jingshitom beiñ lane ka jingthngan, lane ka jinglyngkhuid, lane ka jingma, lane ka waitlam, kan ym lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Khrist. Nga ngeit skhem phi kiba ïeit jong U Blei, kiba don ha ka ïing ka sem, phi la ïakhlad noh bad ki kmie jong phi da kane ka jingïaid lynti kaba pang dohnud haduh katta katta. Namar ka jingmad ïa ka jingïap ha ki ïing ki sem kam long ka khubor kaba sngewtynnat. Namar ka long ka jingïakhlad kaba pang nud haduh katta katta ban ïakhlad da kane ka rukom. Hynrei ngi ngeit skhem pat ba ka jingïakhlad jong phi bad i mei jong phi ka don ka bynta kaba khraw. Namar ka Baibl ka ïathuh ba U Trai u tip kham bha ïa ka jingim jong ngi. La ïathuh ha ka ktien jong U Blei ruh, ba la ïathuh ha ki bynta jong ka ktien jong U Trai, ba ma ngi ngim lah ban tip lypa ha ka por ba ngi wan sha pyrthei, ynda ngi leit noh na ka pyrthei ruh. Hooid, ha ka 28 tarik, kata ka long ka mynshisngi, ka sngi kaba ngi la ïoh lad ban rung ha kane ka ïing ka sem, kaba long ruh ka sngi kaba i Kong Ariona i ring mynsiem khatduh na kane ka sla khyndew. Ngi la ïoh ban buh ïa ka jingduwai, bad na ka liang ka balang ngi la ïohi ruh ïa ka jingkhia, bad ka jingkhih ka jingksaid ha por ka jingduwai ba ngi duwai bad i. Ynda la dep ïa kato ka bynta jong ka jingduwai, ngi la ïoh ban ïashong katto katne bad ki khun, ki la ïathuh ïa kata ka jingmut, ka jingpyrkhat kaba bha, ba lada U Blei u dang ailad ïa i ba i in ring mynsiem, in trei shibun na ka bynta U Trai, bad kumjuh in ïaid shaphrang. Hooid, kiei kiei baroh, ka jingpyrkhat ka jong ngi ka don ha ki bynta. Hynrei U Trai u tip ïa la ka jong ka por ban ai ïa i mei jong phi. Ha kaba wai noh kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por, Trai, ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, U Trai, ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, wanrah ka jingpynthiah ïa kane ka ïing, khamtam, Trai, ïa ka jingïadei bad kane ka jingïaid jong phi, ïa kane ka jingsngewsih kaba kthang ka jingim jong phi. Don ryngkat bad ki, Trai, ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ïalam ïa ka jingim jong phi katto katne ki por ki la wan. Trai, ba kin don ryngkat lem ruh bad ki shakri jong me kiba shakri kylleng kylleng, Trai, naduh mynta bad shaduh ki por jong phi. Amen. Bat noh kali shadien. Ïa, bat. Ngin sa ïehnoh khyndew kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. La thaw ïa ngi na ka dewmet bad ngin leit phai sha ka dewmet. Hynrei ka mynsiem kaba kordor ka leit phai sha la u nongthaw. Ki katto katne tylli ki jingpule na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa shah shkor lang ha kane ka por kaba mynta. Kan long ruh ki jingpule, ka jingkyrshan na bynta kine ki khun ki kti jong ka shakri jong U Trai, Kong Ariona, ha kaba ngan pynsngew ha kane ka por bad ngin sa ïa buh jingduwai. Suk kiba sngewsih, naba yn pyntngen ïa ki. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Hynrei ngim mon ïa phi ban ym tip, ko para bangeit, shaphang kita kiba ïohthiah, ba phin ym sngewsih kum kita ki bym don ka jingkyrmen. Namar lada ngi ngeit ba U Jisu u la ïap bad ba u la mihpat, kumta ruh ïa kita kiba la ïohthiah ha U Jisu, U Blei un wanlam lem bad u. Suk kita ki nongïap kiba ïap ha U Trai naduh mynta. Shisha ong U Mynsiem ba kin ïoh shongthait noh na ka jingtrei minot jong ki, naba ki jingleh jong ki ki ïa bud ryngkat bad ki. To ngin ïaleit sha U Trai ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me U Blei uba U Kpa jong ngi, uba na bymjukut shaduh kiba bymjukut. Me long U Blei uba thaw ïa ka met bad ka mynsiem ka jong ngi. Bad me long U Blei uba la buh beit ïa ki sngi bad ki por ka jingim ka jong ngi ki briew. Ko Trai, ha kane ka por bad kane ka khyllipmat kaba mynta, ngi wan ban dem ha ki slajat kiba khuid ki jong me, ko Trai Jisu ba ïeit. Ha kum kane ka por ngi ïalum lang, ko Trai Jisu, kum ki khun ki kti, ki shipara bad ka shakri jong me, kiba ha ïing ba sem, ki lok ki jor, bad ki marjan ki marpa bad ki bangeit baroh, ko Trai. Ba ngin ïa sakhi, ko Trai Jisu ba ïeit, ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi u briew, katno ngi long kiba shroin, ko Trai. Ha kum kane ka por ngi sngewthuh, bad ha kum kane ka por ngi sakhi, ko Trai, ba ka jingim ka jong ngi u briew, ngin ym lah ba ngin ïa shongduh ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Shisien la kha ïa ngi sha ka pyrthei, bad shisien ngin hap ban leit noh ruh na kane ka pyrthei. Kumta ko Pa, kum kita kiba ring bad kiba pynher mynsiem, kiba nang lah, A Trai Jisu ba ïeit, ban ïaid ban ïeng ha kane ka sla jong kane ka pyrthei, ngi duwai sha me, ko Trai, ba men ai bor ïa ngi. Ngi duwai ba men kyrshan bor ïa ka jingim ka jong ngi, A Trai, ba ngin ym shah ban ring sakma noh ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Namar ha kaba kut jong ka jingim ka jong ngi, ngi wad ïa ka jingkyrmen, ngi wad ïa kaba bymjukut. Bad kumta ko Pa, ngi duwai sha me ba men ïarap, ba men ai bor ïa ngi, ba kaba bymjukut bad ka jingkyrmen kaba bymjukut ka dei tang lyngba u Khun jong me u Jisu Khrist. Katno, A Blei, ngi sngew ban ainguh ïa me, A Trai, ba ka shakri jong me i Kong Ariona Rapsang, A Trai, i la dep ban pyndep ïa ka jingmareh thong ka jong i kum ka Khristan bad kum ka bangeit ka jong me, ko Trai Jisu ba ïeit. Da shisha, A Blei, ka long ka jingbynnud kaba khraw. Hynrei, ko Trai Jisu ba ïeit, ïa kane ka jingïaid lynti jong ka jingkhlad noh ngin ym lah, A Trai, ba ngin bat bad ngin ym lah, ko Trai Jisu ba ïeit, ba ngin control da ka bor ka jong ngi u briew. Hynrei kiei kiei baroh, ko Trai, ka long ha ka jingpynïaid ka jong me. Ngin ym lah ban tam wat tang khyndiat ruh, A Blei, na u pud ïa uba me la buh beit buhrieh tam, ko Trai. Kin lah, A Trai, ba kin ai mynsiem, ko Trai Jisu ba ïeit, ïa ki ba kin ïeit, ïa ki ba kin shakri ïa ka kyrteng ka jong me, ko Trai Jisu, ko Pa. Ha kaba wai noh, to ai ba ka jingaiei u Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei, bad ka jingïasyllok bun bathiang u Mynsiem Bakhuid, naduh na ïing hashwa ba ngin mih, ko Trai, ngi ïoh ïa ka jingsyllok bad haduh kane ka por ka ktien ka jong me, Trai. Shisha ngi ïohi ba me long uba khraw. Ïarap ba ngin pynïasuk ïa lade bad me, ba ngin wad ïa ka khmat ka jong me. U Mynsiem jong U Blei un long ka jingtngen ïa kane ka ïing ka sem, ko Trai, bad khamtam ïa kine ki khun ki kti. Mynta bad ha la katta ngi duwai ha ka kyrteng U Trai Jisu. Amen.